Ti benda ban Khrek lada wan ke hiar thma katana Directorate of Civil Defence ha ka arpulai triku yayong arajar arpun riu kala bena pajba ban ai jingi kai ya ki pajba kejela kumno ban Khrek ban iada yaladi na ke sha terbam lada kawan kathma hene ka janmet ha ke trai rangkat bat kitanat beper katanat Civil Defence kala penlong ya ka mock drill mat ha kapor janmet ha kapor nyobeje kala penpa ya ke siren ban pynlip ya kilaj ha ki ying kisam mat ha kejing penpa ya ke siren ha kapor ke bah nyau arminet kadak ba kejing ma kamdon syu hanrai ke bas ngausi pat kalong ba watla na kaleng jong katanat kala penbena mat kentui ki pajba ban pynlip ya kilaj hanrai ki babun naki kimsem la le ya kata batla sakhiru ba ka nongbah Shillong ka phyrnai Khrek kumba kalong watla ki don katto kat ningut ki nong song snong ki ba pynlip ya kalai hanrei ki babun hi kimsem la patiaw ya kane ki jing ai jing hikai jong ka sorkar